Tama ay kublay biyang ifi baro ki musngap igini ke jinkren. Menta gisngingan beteng biyang igatu jingi kai nganget. Ngilay poi siya ki jingikren ka bakham dan kam. Jong ka jing snothu iga jing shakri blay. Kabadan hagani ga Bible kaba waps to Paul Ukraina ga shiti ga ba ar ki karin. Kalanang kaba lai. Ngilay puli kumba brok away galanang. Kumba khat pratali gi khat bat hagani ga por. Ngakwa bangan pinkin mau biang ifi ngila ikren buon ba yakani ka banga ay kerteng om tang kadak hanray haumensim. But ngakwa agani gapor ba ngini pensay bahayi kini ki eke ya ka bangidang sateng hasiteng na gani ka jingigay. Tingala pen ifi yakani ka ktien ka ba wasu Paul Ukren. Aga shiti ka baninko aga ba arki karin do nang balain do baninkong tinganong pulisyo nang to nakhmat ngan puli be tang nagadkhat ka ba saw ka ba san hado ngin siyek puli tatar tangini puli gani wang kumne henry ka jing shania scam kat gani ngidan daw chris show blay na bangilang ki ba bit na ladi hi ya ka ban perkhat ya ka ikeiru kumbana po ladi hi henry ka jing bit jingi ka lang no blay upala pinbit yangi balang ginong yalap ya ka jutang ka ba tumay kijong kadak ndrei kijong omensiam namar kadak kapenya ndrei uta omensiam upen imken namar kadak kapenya ndrei omensiam upen imken nilai krani gani managani tayo bat mentag singa ko nan beteng igani kat ni agani upor Fiin ngala divide iya kani ka shithi haki R section. Kanu kabadai hakaliang jong gadak, bat kanu kabadai hakaliang jong mensim. Ngila yapet iya kabatho daga siya, bat kabatho daw mensim. Ngila yapet iya kabatho haki malung kiniap, bat haki dolung kiniap jong gadonot. Ngila yapet iya ka jutang barim, bat ngila yapet iya ka jutang gabatamay. Tingila ikren ru syapang kadak, bat syapang umensim. Tinga kwa ngala de penshairu ipi kawai ke ktien baga taga de haba hagani ge jing tho ko jong Paul Ukraine ge dak Ukraine khambun ya ka hukum khambun Ukraine ya ga hukum lama finda pulis rum utho shapang Moses baga dan ge jing ka khmat tingin si Ukraine ge ta Henry kabang kwa ban pen i fi ge ge par sana ka wai pat liang jong ge ge ktien ge baong kadak ndrei umensiam ngilay apoy hanta baga Bible ko ang naman kadak kapenya ndrei umensiam open imken nga dakwa ba pinsngot ho igani fi katkum kani ga Bible kam tamli le agi jing tho ki jawab so Paul ba ki kintien ki jong Jesus Christ nan pulis wa ya ki jing ki kintien ki jong Jesus Christ hagani ga par kataga dai na gospel ko jong Yohanes kalanang kaba Henryo ngap ngan puli gini kitian kaba jisu ukuran ya kitian kiba onglo kitian kiba dan jingmat kiba kia ong gini kitian ngap ngan puli na kalanang kaba Henryo Yanis kadakhat kaba Henryo pulai ngap ong gini kitian kalang kamensiam kaba penim kado kampen mentoy ay kita kiktian kibangala kranafi kilong kamensiam bat kilong kajingim fi kalong kamensiam kabapanim kado kampen mentoy yeruam fi kadait da ka ik kabakin jamin siam bakawan ra igajingim kabadai da kado kamlan jimentoy ang jisu baru opat ini kita kiktian kibangala kren shafi kilong kamensim bat kilong kajingim fi day hanta fi susmutho ya kajingim fe arapren kajingi kai kitien blay nanon ra igane mantag singi khambol kadang kajingi fe arapren kajingi kai tien blay kajang ki harisi ya gudu gupor
But kajing kaitin blay kajong Jesus Christ. Pipuli gani finlap na ke gospel kajong Lucas. Kalanang kabasaw. Pio iba ndahabaw Jisu Ukren. Kaktin kajong blay ngan pulil nang basaw. Na kadakhat kaba arpo tangini puli ka angkumne. Ti ulah kli ia kata ke kitab baula aino apat hau besumar baula syang. Ki kamat jong kita ki ba ke sinagog barok kila ne hau. Ulah sedang teban ang kia kini ke sina pendap ini ke jingtha ha ki skor zopi barok ru kila ya ro yu kita sengau kendet nama ki kitien jali je ki ba mi no na ke sintur jo. Kila ru uni lang khon jo Joseph. Fi na fi puli ia kini ke Bible ngini puli shushu na nang besau Lucas kad khat ka balai fu ar ko ang ti kila slogan dit ye ki ji kai jo namal ka tien jo u kalalong bat ka bor fi hanta kran ka jingi per hapren jo gini ki belet jingi sen na gini ki por hakini ki synagogue baman la kasni sabaton kilet jingi sen ki Jew ki let jingi sen man la kasni sabaton ki osno man la kasni sabaton daki ma ongno daki po snam yega jingi kai jongi Pharisee jongi nong tho but kalong ketu ka ba ki shupuli yega tu ki jing tho ban batai yega ban pensyai ki but kila meleni kita Laikai ki kum no begin bat iki an ki dustur. Laikai ki kum tamot gitu ke talmud pada ke Torah. Henry ndafi pejang ni ndau Jisuan. Ndau Jisu Ukraine ke ktien ke job le baro bedan ke synagogue ki kendet. Balai namal ke ktien jo Jisu kalau ka begabar. Fi hanta fi yo ibalay Jisu ye per na gini kadaw gani na kalnang ko saur khat pra jong Lucas baw ang umensiam jong trayo hangan na baw la pensla ingay ga lap yung gospel hagi bedok tartar ga tukran kapamot kadan ga jingi per apren jong u Jisu bat kini gi Pharisee bat kinong tho kay ga jingi per kalong ba kini ki puli ya ga jing tho ba khot kat baw Jisu pat nda wan ukren daga jingpen sle jong men se ko kini ki puli tang ya gadak bat kin uji su no wan upen long im ya gadak nama udan yo men se ko kren shu tang daga dak ukren da men se men daga da ka pen kendit ye ki priu ki be shashkor hagli jinsen fi de ne daga da uji su so am ki kentien ki bang kren mangalani ki kentien ki bang kren kilong ka jing im ba kilong ka men se Pipi puli the Bible o absu polile u ban bai gane. Uda ong ikini kiti na gashiti ga banin kong ki karin gul nang ka ba ar. Uda ong shay gane u ong ngam shim la da pipuli nang ba ar ong ngam shim wan ga bakum ga jingpna ga jingkana ni ga jingstan ha ka ba yala pa ga jing plow blay. Pipuli na ga khat ga ba saw ong ti kata ga jingkran jonga ba kata ga jingalap jonga kim shimlong do shu de ki kitien jong ga jingkro jong ga jingstan and de ga jingpni mun sim ga bor khna ba ga jinga jong pi kanam shong ga jingstan ki brion re ga bor jong blay ngan bu de ga ni ga kitien ka ba shai ka tongin shaptien kum ong pol ang ni ga shiti ga ban kong ki karin Kalanang ka ba ar, nakadkhat ka ba ar. Uang tangin ni pulir khat balay, uang nalalong lamat fiya gajing klat ba gajing syaptiya magajing kinyo sibun Fi ikani kadai ka ba ngasyat kren, barabar daki pau sin nga kren. Ya ka ay bo pol u syaptiya ngangi. U syaptiya ba yo ukren, ya ka ktiyan jang blay da gajing start kabaudan mensywa. Udah theologian, udah beribadan ke knowledge, udah beriu ubestad. Uang hang ni ngalakut cemut banganam tip Yesu nritang yu Jesus Christ, matang yu ubalasan arpna bat udah beriu nda uang ini kitian ngasyak ting sikat day ngasyak kenyo bat nama balay uang ngakwa bagi jingkeren jonga.
bat ga jing lap tunga kinom long chu ga tien kro jong ga jing stan and de ga jing pen ing men sim ga bar khna ba ga jing ek jong ki brio kana shang ha ga jing stan ga jong brio and de kan shang ha ga bar jong play kanin and kren kong yakinom kren tien ga jong play bangi de ben shetim bayo ni hikai ga brio tangi ga jing stan jongi tangi ga jing tip jongi tangi ga jing pule jongi bat ni klemon ra yaka da ka jing pun pau ka jong men si ko ba da ka bor tongin shifting ba yo ni alam ni brio bakin shong tanga ga jing sta brio fi ka nu ka ba wan ra da ka jing pun pau ka jong men si ko ka dan ji de ba ka bor jong play habang ong ta ka mat ka tin ka ba kren da ka bor jong play ka ba ning kong ka wan ra ka jing pun kendo ka ba ar ka ta i brio ka ba lai ka pin ka lai ka jing im jong play but kapan shairu ia ka badai na ka bamdai fi dai na ka takadao nga shimela diru ubakren ni ka tin joplay barabar nga shipting igani bayo nga komikai gibriu tang daga jing start jo tang daga jing tip baga jing skot hu brio yo nga klemyo ia ka jing pen pao but bagani ka dak ka klem la ka klem room da ka bakin jamin sim ka klem kin jamin sim ka klalong be tang ka dak na shipting na maladang le kumta nga klem pin imi gibriu nga peniap ia gibriu besnap ya nga fi dan shibon gibriu ki besha peniap malang sande ki besha peniap malang ki jing seng ga bagilai ki sha peniap ang no ki no kret hagan ko kom ki sha peniap ki jing lang men sim namar baki yo tang ka dak lada de tang ka dak kayak bet ke jing lang men sim na kita ka dak ni klem per khat ba ya ni o abso pol ut kho e ka tai ka jing shekri o ang ar ko no balai o ang ula pelang ni ki nong ya lap ke jitang ka bet mai om ki jong ka dak re ki jong men sim nama ka dak ka peniap hande men sim open im kan fi hanta nga de chance la me ni balay nga de chance la me ni na magani ka dai ka bangi hap ban pikir bahamta ni hap ban pikir baham nga krenru na ka banta jok hi ki basnap ki bale jing seng ki bashong jing seng pi le jing seng fi yo le jing seng tang na ka daw ayu fi le ban snap ya ka dak ne fi le snap ya ka ktien ka ba in ka ba do man siya ko fi teng kidan ki brio ki bale snap ba unong kren utiet ya ki brio dan ki bale snap ba unong kren ukren persya ki we pat ki no lap lani ki we pa ki niam ki dan pat ki bale snap ki ktien ki jong play ba unong kren ukren tang kumno ban peni ba utip ulum shibon ki jingtip ba wet kho ki brio ki jingtip ka ba hanta la da fi yet ya ka ba kan jamin sim kam sim dan jing im manta la da kam dan jing im manta fitip ndai tang ba kam lei ka bible ka ka da ka pni ap la da kam lei tim lei ke la da bisngap tang ka da ndai ba ka bible ka da ong shai ba ka da ka pni ap ka pni ap ya no ka pni ap ka jing lang men sim jo ka pni ap ka jing ngai nga kwa fin shashkar yani nama ka dai ka badan kam fi u abzupal nan da pni fi ngadan si pol ba ngani ngaliang mala pule bon ni kini ki aka haga bible but ngayo i gani ba u abzupal u de way na ki nong tho ya gani ga jing tho me u pa pendan kam bon ba ya gani
pinapuli aga shiti kajong shiginong Thessalony kabaningkong kalanong kabaningkong abu tho igibanget kibadan hangto pagabalang uong iginigitian na gadakhat kabasan namar ka gospel jungi kam simlawanapi sutang haka ktian hi Henry haka boru baraw mensimakot baraga jins kam shibon ken kuma biyatip kumnong ilapuni disipina kabantajong pi wong kataka gospel jonga kim simlawan pi tanga kektian ban syukuran tangi kadang Henry haka bor baraw mensimakot katanga de jin tho ko to was to pal bi police ti shige hebru kada nan ko basaw ul khat ko khat ar gong namar ka ktin jong blay ka dei ka bad im ka badon bor ka ba khamne ban ye no ko lam alien suti ka ba pay do ba pni khalat ye ga jin im ba de ga min sim ye mat ba de cleanse ing ro ko ba bishar ye ga jin mut ba ye ga jin tumu jong don fi ka ktin ka ba don ka jin pen sle jong min sim ko ka la ban long kum ka wat lam ka ban nep ka ba pay shadow shige betta gi ba shapo do jo ka jing im jo brio ka ba pni khlat ye ka ba day na ka bam day ka ba pni per na ka to ba na ka min sim shiti ka jo paul ka bu tho ka la nang ka ban rio Ephesus ka khat ba khat ne wong shim ye ka wat lam ka jo min sim ko kabalang kektian ke jong blay kam de ite tang kektian ke ga white lam alian city kaban nep daga jingpen sle ke jong men sim ko ba ba ki brio ki snap ye gene kektian ka plat imiki ka pen kya yeki ka pen kala duriki ka wala me ke jing shai ke bet mai ka stay ke jing but ka pen la yeki bakin ya chikman ha ke jing henry ka dak barabar ka tay tang ye ke kli no brio bat ka peniap ye ke jinge bat nda ba ke he ke kle finio I ki brio ki ya ban shekri blay tang da ke jingmot brio kim dan jinge dei ba man sema ko na ga da nga yang ni nganam tiang man krani ke jing shisha na ai ka tang ni ke jing kran tang ga dak ndrei au man sem na yo I ke ne ke jing tho ga dong pol ba ke dei ke krao pala kene ke jing tho ke shiti ke ba ar ki karen nang balai kade ka ba ngam kwa ngan kren malu mangai ka na kwa ngan da penshai bahai fi pet ba fi le ching sang pet ba fi snap ige jing kren wat tang ige jing tip wat ro ige jing pen pao ka ba wa na man se ma ko ling ba na ke tien ke job lai ngam kren ige jing pen pao ye nga kren ige jing pen pao ki insight ki revelation ki jing pen pao ki beton na ni tien ke job lai fitep ni ke bible kade ke treasure kade ke hidden treasure kade ke spa kabala burin kade ka ba blay open pau ha kita ke brio ke bawadio da e open pau da men se ma ko na kita ka daw kat bang nang kren nang ni ngakwa ifi ki ba snap i ke jing kren jonga ma ta sngi da play ching wat ba namar ni klem kren ni ga dak na klem kwa kren ni ga dak na kwa ngan kren shafang men se shafang ka ktien ka jo blay ka ba dan yo men se ma ko ngini pet biang yakiri ki R section na ni por ngai pila shai katugan ni ngini pet kum not ho wap supal ngan divide agi R section man dagsni shushu igani ki jinkre tangini puli biang ni R kal nang balai ki khat ga ba nyao ngan pen isa ga we de ka section na ni por wong ne khat ba nyao ndrei la daga ga jing pnia niam ka jong ka jing ya bala tho bala mut agi mao kalalong haga jingtung shan kat bagita ki kun Israel kimla shu ban kmishan yaga kamat o Moses namal gata ga jingtung shan ka kamat jang u ka bandam no kumnuti bagata ga jing pnia niam ka jang mensim kanom lang kamtam haga buram
Kata kadai ka mga kwa ngini pet na gani khat banyaw. Kajing penyepherang ne lani ka ba ni comparang ne. Ka ba ong gani khat banyaw. U ay kerteng ya gani ka badai tangkadak. U ay kerteng kumlobi kajing penya niam joga jingyam. Naklam kalen mga u absupal hagani khat. Uang lada kajing penia niam jong kajing yap balat ho bala mud agi mau kai kata kajing penia niam jong kajing yap kata kadai katai kapo yo Moses haulum Sinai kabalang ka hukum uang kajing penia niam jong kajing yap the ministry of death fikani kadai kajing shikri lalanga bo katian ka babet lada kani kajing shikri niam jong kajing yap ngakwa bapinyo I bahagani ga section nga wanra ya kajing shakri niam jong kajing yap fi hangta finyo I uang lada kata kajing shakri niam jong kajing yap kabala mut bat bala tho agimao kalang kajing tingshan ke bagi kunsal ke masyo ban kimi shan ka pipuli ga khat ka babod uang ay gani ga juk khat uang kumnoti khat bapra kumnoti bagata kajing penia niam kajong mensim pi ngan bo umi kumnoti bagata kajing shakri kajong mensim kanam lang khamta magapura fi hangta finyo I ya kajing per apa yang kajing shakri play jong kajing yap bat kajing shakri play kajong mensim lada katai kalang hagapuram kabatang sipar kani kajing shakri kajong mensim kadai hagapuram kabashiki babam chukut fiin nga siya ismo mahaya ni gakha mangalap bawdu priwap supal udah nuot palat ban ong bakajing shakri kajong kahukum akapor jong Moses kadai kajing shakri niam jong kajing yap nganut ban ong unut shisha ban pan iya kajing shisha fi nakatagadaw kibriyo wat ban paniap ino priyo kaniam jiw to kapar ka wat kumno ban paniap ino priyo nama ba wanra igi ba kum kini ki jingi kai lada fi snap iya gani ki jing tho jong absto pal pi net yaka nakwangan kili fi hangno pi yang haka jing shakri niam jong ka jing yap ne haka jing shakri ka jong mensim fi kani kadai ka ba ngakwa nganda kili bahai fi hangno te fi yang haka jing shakri jong ka jing yap ne haka jing shakri jong mensim ka badan jing yam nakatagadaw ngini puli su kamal uang ngan puli ka khat ka ba shifaw ka khat ka ba khandai uang lada kata ka jing shakri niam jong ka jing panram kalang aga buram khamtam shibon ka jing shakri niam jong ka jing pingsan kapalat aga buram fi kanik la ay kateng se kanik ministry of condemnation ka jing shakri jong ka jing panram bala ay kateng ya kanik ba menta ka jing shakri jong ka jing pingsan the ministry of justification fi hangno fi don menta hangno fi don fi kani ka jing shakri jong ka jing penram fi tip komot komot biang ka hukum walis na ka mut ka hukum
Badaga jingpo ya ke hukum ke penram ini. Ntal te wai baksana khmat jo bleda ke hukum. Nak ta daw la ai ke tangi gani ke jing shakri jo ke jing penram. Fikane ke jing shakri ke bangi dan menta ha ke jing ai. Ka ba hawun si um khoi. Ka de ke jing shakri jo ke jing pensan da ida ke jing yap jo Jesus Christ. Ni yo priang ke jing ting khon da mun si um khoi. Bala pensan ngi bala adopt ngi bangi nong ki khon jo blay. Bala pensan ngi ki gentle ki bam dan jing man. Bangi ni yo long ki khon jo blay. Ngaju snop lai ni. Fi ngaju snop lai ni. Ba leite ni not ban yang agani ka bo polwang. Balay ni kwa ban penuan ra biang ya kata kajing yap ya kata kajing penram. Fitip sa ka khat ka ba kani ka ba ka khat ka ba khat way. Uang ni namar la da kata ka ban dam no. Kalau nga kaburam khamtam sibon kata kabayay sa kalau nga kaburam. Kamat kani kajing syakri kaba upol kurenang ni kadairu kabandam no kalau kabatang sipor. Hendrai kani kajing syakri kabangidan minta kadai kabayay sa kabaniyay ne syakibam jukut adu kajiwan kajong try. Hangka nga kwa ngan peni fiba findup syai. Fi nga kwa banganum kerki igni nga kwa ba fin syai. Balay nga divide R section ni gani na mga kwa fin snot po. Hapa pipuli ni siti ka ba R karnal ng balay. Hanglo piyang. Siya ka section fidan. Siya ka jaga. Fiyang ha kaliang kadak ne fiyang ha kaliang mensim. Fiyang ha kasyan ne fiyang ha mensim. Fiyang ha malu kinyap ne fiyang ha kadonot. Fiyang ha jutang berim ne jutang ka batamay. Fiyang ha kadak ne kaliang mensim. Fiyang ha kajing penyak niyam jang kajinyap la ne kata kajing syakri jang kajinyap. Ne kajing syakri jang mensim. Fiyang ha kajing syakri jang kajing penram ne kajing syakri jang kajing penksan. Lada fiyang ha kadai section ka ba ar ka jang mensim. Ngakwa ba bin snot ko ba ki ege ba piwan ra aga jinyam. Hata fidang bati kita ege ba pipim la. Yeke ba jisu la sana raga dinfna ong sidis ki kalosai. Yeke te ki kot jinkular ki balang persya ini ki ba yang persya ini udah sana ki aga dinfna. Lada pipuli sidis ki kalosai u ong kumta. Fifi na puli gani istis ki kolosai ko ka ba ar sa puli uang agad khat ka ba agad khat ba khat sa habala la pendam no iga kot jinkular bala tho haki niam gil kom ka bele persya ingi ka bala lang persya ingi ula weng no rika uda sana rika agad dimpna bat abawla la la no na di jingsin sari ki bola tat no iki ka ba pau uda risa no jongki haka dapi puli shirom musu tho ba kam ingi man ya gitu ki jingle haki tu ki kam ki berem gitu ki nai tamai gitu ki sini sabatan kita ki bolong tangga sernio iga bansawan rika met kalong ko jong kures bat ngekwa bangan ong ya fi balai te piwan ra biang ni kata fi teng teng dan ki beriu ki betiang maniang aga jing shisha ki yang ke kaba ki sunut ko bakam dai ki yang nga tingan perkhat ki tangan ong bet ni bakadan kami fi wapin sunut ko bagani ka ba pol tho ka krawa do kata uang kani ka jing shikri ka dai ka bandam pa wat la da dai ka bandam no aga tu ko pol ka lang ka buram kat no tam ka ta ka baniai sa ka lang ka buram ngatanganum kwa da lele ngani yang ha ka ta ka ba ka sia da ka mal ka niap da ka jutang berim da ka dak da ka jing yap da ka jing penram nganum yang ta ka kwa ngani yang ka dai ka yap ngakwa ba pinda syai ni ngan sa pengkut da ka bang peteng biang ini sa ka wai pat ka voice message
balay nga penjerong ini na mga kwa ba findashay nga kwa mga niyo baga ni gajing ikay kan penshay fi ang no fiyang ngan ong bay fiyang ha hukum ne gajing ay fiyang ha gajing le jong kadak ne fiyang ha mun sim jota ga de mga kwa ba fin perkat ba ini mga keren ini ay mo yo play kupanga ino hangto ye gani gajing ikay ba daw mun sim jame men penong imikaban kita igi jingmut bar igi donut jang ki babon ki besnap inga hagen igi par bakin tip iladi yaga jaga yang hangno gi yang abagi shakari me hagano ga jaga bangi hika igi way hagano ga jaga bangi snap ru igi ktin ga jame yarap ko pa igi bri igi besnap I can shy bakin yo I hangno gi yang man ngada ngek balang ba gani igi jing tho ko jong ko bamela ai ha o absoluto alkentro kala yarap yangi bat mangilaman snowto yaga jing shakri blay ga bishisha ni aisha me ga buram kurten ga jong chisu idwai amen to blain kul kui fi ko blay